we welcome you to Kids of Praise. You know, no boy, but that is super jam like saying you try. You try. You know, I got you up to the pose, try. Hallelujah. Karang ko magkamamanta ka sige, bawan biya sa Kids of Praise. Karang ko magkamamanta ka sige. Hallelujah. You know, I got you up to the pose, try. Bangilit pa rin wala na po ngilit sakri try ka chirwa ka chiro ka chimani. Ipeda so pa biang ipisa sing knacket zo. Kids of Praise, mentangin live and praise yo, tragedy this Christmas. Come on, ba, let's go. You know what I'm talking? With somebody's soul, you know. I with somebody's soul, but catch a fire, get lang. Catch a fire, come no. Catch a fire. I with somebody's soul, but catch a fire. Burn them with the Holy Ghost. Burn them! Burn them! Burn them, Jesus! Burn them with the Holy Ghost. Get on, burn them! Burn them! Burn them! Burn them with the Holy Ghost. Burn them with the Holy Ghost. Như đầy bàn lòng khi mình xem ba kiếm đến kỳ ấy. You know, như đầy bàn lòng mình xem ba kiếm đến thang rem du mình xem quay yar langit on thang rem Jesus thang rem du mình xem cái thi in Western thang rem du mình xem ba khôi say sing đi ban lòng như đây ban lòng khi mình xem ba kiếm đến mình xem ba kiếm đến mình xem ba kiếm đến in ông như đây ban lòng khi mình xem ba kiếm đến quay yar langit on thang rem du mình xem ba khôi ingin thi ban nghe right thang rem Jesus thang rem du mình xem ba khôi nghe đông lòng ta lay nghe nôm lại ban krong kpu kum no ta lay nghe nôm lại ban namar ngi sakria u Blei u bapa ho da lay ngin sai xiên da lay ngin num let ban krong pu da lay ngin num let ban namar ngi sakria u Blei u bapa ho da lay ngin num kardoi Jesu papa jonga morong ngin ong Jisu Papa Jong, once more, you know. Jisu Papa Jong, Jisu Papa Jong, barongin ong lang. Jisu Papa Jong, Jisu Papa Jong, barongin ong lang. Jisu Papa Jong, Jisu Papa Jong, inong lang. Jisu Papa Jong. Papa chong you know you day belong mình xem cam đỉnh you know là như đây ban lòng khi mình xem ba kiếm đỉnh thì ấy băm chom why yar lang it on thang rem Jesus thang rem tu mình xem ba khô you know là thang rem du mình xem say sing in đôi nghe nong là nghe nong thang rem Jesus thang rem du mình xem ba cô thang rem Jesus thang rem du mình xem ba cô hey you know là không đâu hey come on nghe nong làm say singing hey say singing tâm nhân quá nhân đâu hey why are like so Jesus Papa Jong you right Jong and all the more oh and it's right on Jesus Papa Jong Jesus Papa Jong Jesus Papa Jong Papa Jong như đây ban lòng kỳ ấy
Oh, you day. Kenapa roh kini orang sisi orang pom tanya day. Day ban long ki min simba kem day gay min simba kem day ay min simba kem ngin ong ni day min simba kem day. Way are like sound. Just papa jonga. Just papa jonga. Hallelujah. Just papa jonga. Barongin ong lang. Just papa jonga. Just papa jonga. Just papa jonga. Just papa jonga. Say sing along, they belong in simba kem ding along lang. Ni day ban long ki men simba kem ding. Men simba kem ding. Men simba kem ding it ong ni day ban long ki men simba kem ding. Thang ram du men sim. Why ya lang in ong thang hem. You know. What's more in ong thang. Thang ram du men sim ba khoi. Hallelujah. Thang rem Jesus. Thang ram du men sim ba khoi. Nhân ong men sle ya nga dau men sim ba khoi kom nu men sim ba khoi. Men sim ba khoi. Men sle ya nga dau men sim ba khoi. Thang ram du men sim ba khoi. Men sle ya nga dau men sim ba khoi. Yang ada umen simba khoi. Why are lagi dong thang hem. Oh nang ni trayong. Thang nam du men simba khoi. Say you know. Thang hem. Thang rem du men simba khoi. Nang ni ong thang hem. Thang rem Jesus. Thang rem du men simba khoi. You know I got you visual trying to perform and hallelujah. You know you try. Kadang kau benar pi. Ikan kaman thang rem the way. Kadang tu men simba khoi besle yang ni ni nom la ban ya ni sin beli kong kita bahasa Arab men simba khoi kilong kikun jono. Song Blei. Amen. Dan mentah kena kita zorong itu aja kata bom mesti berkoi peselengi. Amen. Ini apa mentang ini roh suruh kalau ngi keman mengiwan sikit zor tapi keman punya roh itu. Amen. Ready 1 2 3 go. Dancing, we are dancing in the light of Jesus. We are dancing in the light of Jesus. We are dancing, we're dancing, we're in the light. Whoa, oh, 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 in the light. Whoa, oh, in the light. Whoa, oh, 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 in the light. No, we're walking in the light. We are walking in the light. The light of Jesus. No, walking in the light. The light of Jesus. 1 2 3, we are walking. Walking. Aku apa lagi nang somewhere in the light. Oh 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 in the light. Oh oh in the light. Oh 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 in the light. Now we're shouting louder. We are shouting in the light. The light of Jesus. Shouting louder. Shouting in the light. The light of Jesus. We are shouting.
mentangan kentir ha jing shai u Giêsu mentangan kentir ha jing shai u Giêsu ngin ya kentir ngin ya kentir mentapat ngin ya sha ha jing shai Come on, pinang jam Giêsu ngin shai ngin ya shai ngin ya shai ngin ya shai hey you know ha jing shai whoa Kau punya suka bilang jangkau tu. Hati syah. Saya sin beruangnya orang. Saya sin. Mentah bagian pergi ke singkai. Nyanya pergi ke singkai. Singkai hajing syai. Nyanya pergi. Nak kau ambil orang jam tu nak. Singkai je waya tanya pen ki nya pen ki pen nya pen hai ha tu sa wo ha tu sa wo ha tu sa wo Hãy sai trong ultra 1, 2, 3, go David ya ukolaya ukawanda David ya ukolaya ukawanda Say it David ya ukolaya ukawanda umau David ya ukolaya ukawanda umau way la sao san kima utam nawa tang way ar la you pen oi ukawa pen oi ukawa pen oi ukawa Tlam la day na sla Say David Say David David Barongin nong lang Kawanda uma way lai sao son ki ma u tam na wa o tang way u barongnya le lang peno tu kawa peno tu kawa peno tu kawa hey tolong la day na selang ula kelalendang ula kelalendang no ula kelalendang kono ula kelalendang krom na Ramadan David David, you go there. David, ya go there.
San ki ma utam nawa o tang way way lagi no benoi tu kawa benoi tu kawa benoi tu kawa Thơm là đời na lòng là cái la lên đang không đô ula cái la lên đang barongin ong lang ula cái la lên đang barongin ula cái la lên đang kram la Ramadan bagum tau debet ulaya di Jakarta usyam jagat kuat jungkulit ulayum to Yes, ula ot na rendang, ula ot na rendang, ula ot na rendang. Thôi, là được cột say siêu lo na nang nghe nó. Ula ot na rendang, ula ot na rendang. Ula ot na rendang. Cái khlia chung kuliah là được cột com đó. Thôi là được cột way la sao debet ya ukolaya kawanda umau debet ya ukolaya kawanda umau way la sao san ki ma utam nawa om tang way you way benoi kawa benoi kawa You're not gonna jump through the board, try hallelujah Hang ni ngawan ban mani Hang ni ngawan ban dem siem Hang ni ngawan banong Blei jonga Milong uba pabril Milong uba dehong Milong uba pela Tam yanga Say singing on hang ni ngawan ban mani Hang ni ngawan ban dem siem Hang ni ngawan banong Blei jonga Milong uba pabril nginong lang Milong uba pabril hok Milong uba dehong Milong uba pela Samya Kangin raja minong hang ni ngawan ban madam sim Hang ngawan ban Hang ni ngawan banong Hang ni ngawan ban Blei jonga Blei jong Milong uba pabril Milong uba Badai hok Milong uba day Milong uba pela Samya Get right jam here I am to worship Here I am to worship Here I am to bow down Here I am to say that You're mine You're altogether lovely Altogether lovely And altogether worthy And altogether wonder Come on Say singing on here I am to worship Here I am to bow down Here I am to say that You're mine You're altogether lovely Altogether lovely And altogether worthy Altogether wonderful to me Call upon the name of the Lord And we'll be saved You know, nakasih ka po Kau kerpal ka kertanya try You know lang Kau dah ka kertanya try Kau dia ka kertanya try Pangin yo So you sing You know lang Kau kerpal ka kertanya try Nani pagi yo Kau dia ka kertanya
you try you know ang po hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban dam still hang ni ngawan ban Blei cho nang ni chi sung yo me long u ba pa me long u ba pe me long u ba pe la tam ya sai sin hang ni ngawan ban mani hang ni ngawan ban ma dam sim hang ni ngawan ban dam sim hang ni ngawan ban oh Blei cho me long u ba pe me long u ba pa me long u ba te me long u ba pe la tam ya nga me long u ba pa me long u ba te me long u ba pe la tam ya nga Jisu melong baba brio kan try ha jingem jingi piwe kan try. Ba kata jima brio kan try ma a kan try hakini khia ke barat kan Jisu. Ngisngo kan try mingla mandor ren kat lang yang sen ke jaka menta. Man syakri me kan try ban yero ban mani. Nyai kan try ke presence ke jome ke long lembar ni. Hagar teng Jisu ko sidwa nyai ngoro. Inong lang. Kira ka jima dio boy try hallelujah. Hey hallelujah. Story time. Ai ngồi try ha cái por bau try ulong shisha u ba i yang i kata bau ai yang i ya ka tin ka jong u man la ka por but u pendap ya ka jingem ka jongi ya ka jingmo jong perkhat jongi ya ka mesim ka jongi ka inda ka tin ka jong u na ba ka tin ka jong Blei ka ong ka Bible ka long kata ka jingbam ka batei ya ka mesim ka jongi na ba u Jisu ong ha ka gospel kat kum Mattheus kala nong ka ba saw ha khot ka ba saw Hakapor ba ya Jisu la awan ban penshoy lang ba ni usaitan am uwan ban penshoy Jisu wang mar Jisu am ulale hakata ka riklau hadin jong ka jing ban baptis hadu sau po sngi bat sau po met uleyu usha tngan uleyu usha tngan Jisu hang taha riklau klamba mi e bat usaitan pat am ukwa ban penshoy ya Jisu ban ong mani no yang amo Lani ban bot no la da medeu kon u Blei te hukum kan gini ki mau pe tngan la kata sngi kanu la da sha tngan hadu sau po sngi sau po mien ngin tngan ning nam tngan ne ngin tngan am ngang nget ngi la da ong ngi ban sha jing et hadu sau po sngi sau po mien ndi ban sha jing et ban sha tngan nama don jing per mo ban sha jing et ban sha tngan hande la da sha tngan am no sau po sngi sau po mien nda tngan handri ba u Jisu le ban sha jing et But usaitan uwan ban penshoy u Jisu ong ngam nan kam ban haban penkala ku yakiniki mau na marba u Jisu ong u breu em tang na kaba bam u breu em tang na kai tang na ka bam u Jisu ong u breu em tang na ukpu henrei na ka wei pa ka wei ka ktin lanena bar ka ktin ka bami Naka shunter minay naka shunter jong u Blei bat kadik aktin kain ka ba ajing em yangi bat ngisngongo you try ba u try u don ha kani ka poru man pen kedang yangi da ka ktin ka jong u kain naka Bible bat ha ka Bible ni yo sngo be chapang jong nu chapang jong u Jisu chapang jong u Blei Badikei ka ba u Blei ulale na kabanta jongi ki breu. Bad menem kat bang adang wan shani syakani ka jing syakri ban syong bat pi ban ya seng lang pitem ngai ai ngam tep kanungot pi pi yo i namar kami ki babun ki i kata kadan hang te ha sen beneng ki badan pun rong hinyau teli ki rong Ki ay kita pitep. Yi ayu hapa sky. Yi rainbow. Siang ayu rainbow. Hakasi. Mana betul siang ayu rainbow hakasi? Porbangi dangret Porbangi dangret ni manusia. Nganga dangret kat mapi. Habangi dai i to rainbow Dang aa.
dak lakam kena kai nang a tempat tep mo dang kena kat ma pi Melayu i la itu rainbow di way o bangi ru dang kena tak apa ngi to rainbow bat ngi ju ong kum no ngi ju amare ngi ju amare ngi ju lek kai lang ngi ju mi shabat bat ngi ong la mi sempeling kan mo la ju asngau takkan tien sempeling rainbow syong ayu ngi ju ong yo rainbow ngi ong sempeling mo bat haba mi tu sempeling tu rainbow ngi dak kemen kan mo ji tanah haban pe rainbow ya nganget piru haba pi tu sempeling la di tu rainbow pi dak kemen si sha pi mi shabat pi kwa ban pe mon ado bastang ado bakut na kas dang kami na bakakut she bat ka bakami tanat ban pe ki rainbow ki dei ki tu ki colors kita kirong kanut li kirong kidan hapa rainbow nyot li ki colors but nakan mau hakapol bangi dang li school pa bangi dang kena ngi dang li school kumapi pi baru pilih school kanung ba dang li school pi rong ngai pi ki badang li school ani pi pila ada pass na ka school ru handai pila jios ngau shapang kani hakapol bangi dang kena Ijudan kani ka subject science. Subject ayo? Science. Piru fidana? Tiju kuliah science? Judan kani ka subject science. Apo science? Ini no hikai jongi. Imis. Baju hikai science ngi. Hakawai kas ngi. Ipeni ngi. Iong. Ikli ngi. Iong fikwa bantep. Uniu rainbow. Kumnumi. Bat ni baru gi kenangi. Ong ikwa bantep. Kanong kwa bantep mi kumnu rainbow. Ni baru ni kuat bantep iplam badai i tu rainbow iplam handai kami kumnu pat bari tai na hikayam ibatai ke yengi ishim I wei prism shim iu teng ilaban shim daka yet run dai glass mirror and a glass but ishim I kata ka wei shi ong prism kalong kum triangle shape long triangle fiteban triangle de way triangle ngi ju hikai apo math apo science but yong pet bhai kan ni nang ta ibada ka torchlight aji torchlight ji ong torchlight la ni flashlight la ba but na sha shiliang pat hang ni ibu tu ka yet nang ta nang ni iba ka tu ka torchlight la ni ka flashlight but nang ni pat kami kai fitem kimi ki Miki rainbow, nay? Miki tu ki 7 colors. Ki gitu ki 7 colors. Tingin ang lang. Baning kong do day? Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Kita ki 7 colors. But itai nong hikaya ipen ingi haba iba dengan torch nang ni na shani shiliang pat ki mi ki 7 colors. Badi yong inahikai yong fitep balei ngi ji ki rainbow hakapor pishi rainbow hakapor yo hakapor ba don slap don sngi very good hakapor bada don slap bat ka sngi hakaju kapor but day kalongkum juhi kani ka sngi kalongkum tu ka torch kasngi ka juda ajing syayam kalong ka torch ba itu prism padam laniti yet kalong kum kai long tiki slap long kum ki slap but haba kanjat kanika sngi ka jing sya jung ka sngi sya kanika kitu ki slap yo i pat kitu ki rainbow katangi yo ji kai ha school but hadin kata pat kat bangadang he padam Ladan pat sa iway na hikay balabatay padengi kumnumi tu rainbow. But mai padidon da kaway pat kajing batay. Badi yong ini yong fitem na emi rainbow ningkong do. Yong latho syapang u rainbow ningkong do haka Bible. Hey? Haka Bible. But haka nigas ni aku aba fintep haba pijuyo kini ki rainbow has taka sendeng mo kita ki nyot li ki rong kabapen itenat yang i banda pet handai fitem nam ka jingshisha jong kitu ki rong ki bala mi hangta ke ka jingshisha bat man ka por haba ngi pet kitu ki rainbow ni kan mau ya ke
Habangi puli ka Bible yin tip syapang kata. Haka kitab ka baning kong do trong ka Bible Kaya ka kitab baning kong do trong ka Bible? Ka Genesis. Very good. Haka Genesis ka lanang ka bahan riu. La ya tuwa syapang uniu way ubriu Ya uba Blei, ieit ba. But kerteng jong uniu ubriu, they Noah. Good. Kerteng jong uniu ubriu they way? Noah. Noah uday ubriu. Ba tang Blei je hanray namar ba Noah ieit ya Blei. But tip bait badan Blei, but money you ta Blei. Em ka jingem kaba pensngau bha yo Blei. Julie kanu kaba snail lane kaban pensngau si yo Blei. Le kanu ka pop. Hanre hakata ka por ba Noah paro ki we ki breu pat ki le pop. Ki le le pop. Mo ki le pop. But Blei lada isi ban pe kini ki breu ba ki le pop. But pitep kay Blei isi do ban pe. Okay? Ka pop. Blei isi kay? Isi ya ka pop. Habang Blei i bagi breu ki le pop Blei isi ki breu umisi ki breu ande usi kay ya ka pop. Habang ki breu ki le pop Blei umne bo isi tu breu ande usi ya ka tu ka pop ba uni breu le. But namar kini ki breu kila long sai la kata-kata yo Blei ki le pop kata-kata persya yo Blei hadu baka Bible ko ong ba Blei ulatmu ban pen jotno ya ka pertai baro. But habau utmu ban penjot ka pertai baro utmu ban penjot no kita ki breu baro jong kata ka pertai. Hei ba Noah ru uya dan lang. But pitip Blei klam ong ngan penjot tangi kini ki breu handai hadu ban penjot no ya ki merat ru baro. Ya no? Wat dia ki merat ru. Ya ki so, ki miau, ki shrik, ki dengim, ki hati, ki kulai. Ki sem baro. Blei wong bat kini ki beri ki pop kini ki merat ru baro kin habban jot no. Handrai pat namar ba Blei ieit ya no? Ya Noah. Dan pat weu breu bakam sim lale pop uyai rengkat bat Blei usngap ika ser jong Blei kongo ika ktien jong Blei. Blei wong kumnu ngan penjot ikini ki breu baro lembat uni uba hok. Lamba uni uba ieit yang ba kongo yang uba yai rengkat bat uba lek kat kabanga ong hau. Pat Blei wong ya Noah nganom penjot. Blei wong kumnu ya Noah onong penjot. Bat day namar kata Blei wan ban keren ha Noah ban ong Noah ngan penjot no ikani ka partai baro ikini ki breu ki bale pop baro bat wat ikini ki merat ru baro ngan penjot no handrei tang ya me namar ba me ieit nga me ko ngu nga me em ka jing em ka bakhuit ka bahok nganom penjot ya me ma me men em wong kumta ma me men em bat namar jong me namar jong Noah kaying jong Noah ru kalat mana bu kongo yo Blei? Okay, good. Mana bu kongo yo Blei? Very good. Habang ngi kongo yo Blei kaying jong iru kayo ma de kay kajing pen kumba Noah mo dai badai breu bab dan marway handrei udon manu udon ru kalok nang ta udon laingut ki kun shenrang kanungut kun shenrang Noah laingut ki kun shenrang jong Noah bat kita de manu tingin ong lang Ushem Uham bat Ujafet manu Ushem Uham bat Ujafet namar jong Noah kini gilai ngot ki konsen rang ru lem kum ju baka ying hi jong Noah baro kilalat jing shisha pe Blei la de ban penjot lut baro ki briu de ban pelat tang yo Noah marway henry namar jong Noah kayeng baro kayo lat
Dai namar kata pila rakti menanai pi ongarunga ko ngo yo blei. Ni baru ngi ko ngo yo blei kanu ngon again. Ko ngo yo blei. Very good. Pin ken mau haba pi ko ngo yo blei hayeng jong pi rukat ki badan hayeng jong pi. Manu badan hayeng jong pi? Manu badan hayeng jong pi? Pisa lang banu? Pisa bat imei, bat papa, pisa bat para, dan hemen, no? Neng ta? Dan mi iet rulese, dan pa iet, dan mama, dan anak, good. Haba ngingi ko ngu kayeng jongi ruba ro imei jongi papa jongi hemen ki para ki mama nyanya baru ingin yo lan namar jing ko ngu jong nu jong ni tingin dong namar jing ko ngu jong kayeng jong kan yo lan Tela dah fikwa baka yeng jong pi ru baro kin yo lan dan kam ba pi ning kong ban lem nu ban kongu ban hadin bau blei lawan ban ong yo nowa bangan penjat no ban bite bu nowa ban lan udon kam ban lei wah ban tawi mana betul wah ban tawi you wah ban tawi ka we ka ling ka ba he handai ka ling ka baret handai ka ling ka ba he ba namar fite balei blei wong un penjat no ya ka perthai da kai da ka very good blei un penjat no ya ka ni ka perthai wong da ka un pen hap slap bat slap ba jur bat fite ndai tang ba slap na beneng handai wat ki nang ni nak khandau ru ki bethai ki shlei ki milut aji ki poliu shimi blub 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 nei wat kitu ru kila milut kila shlei kila pat kila bathai ban hadu kanuski slap hadu kanuski ujisu ulalai hakari klau ban shat ban la sha yalam ban sha pan shoi da ubaman hadu kanuski kan ma sau posngi sau pau miedang kumjuru hakapor jong no wala slap hadu kanuski kanumien sau posngi bat sau pomit model di slap tang shisngi slap baro shisngi baro shimet dula so thai nai as ngau thai lupa nai nama mi shu kanungot da slap si ong pikili le ka shabat si ong kom da si shaban le ka shabat pa slap da slap da ong be ban lem no shong khop hapo yeng nei ban mi shaban nei ban cha slap shong khop hapo yeng pas ngau tra ban shong khop be hapo yeng da slap arsngi thai nai da slap lai sngi model da slap baru si tayau thai hi ban shong sa hapo yeng model hakapo jong no wali slap hadu kanu hadu sau po sngi bat sau po mi bat no wa ulah ban snai kata kaling ka bahe bha bat baro le simo ki briu ki lasu plana mar ki pajui kaling ka bahe menuru henry kasin maning kong bo no wa la thai kata kaling ka bahe bha ying ling ka bahe bha bat manu bawan yarab yu dan manu banwan yarab namar baro ki perkat be ki ong ba ni temen labiet mo ban thau ying ling slap rum dan slap namar kim paji slap kini ki bru am paji slap kio i betang ko bami na khndo tu ki poliu mo ki mi na khndo paji ban slap bat haba uno wa ong pihak ban kala ka bamot pai jo utrai pihak ban yo lat mau blei un le senai pi pan map no blei bat kini ki bru pat kila model be bau ni temen te ula biet unia temen ula biet handai tang ki khon jong unowa am pe hang ni ki khon jong unowa am klam shimala rakhi be jong unowa handai ki let ban yarab ya u kpa jong ki manu kita ki lai ngur ki khon shem ham badu chafet kini ki lai ngur kini ki khon ki ba kongo ne ki ba sala good pi baju kongo ne ju sala ne papa kanu ngur baju kongo ji kongo
Blei utip lah dah fi kok nguk ni film kok nguk. Pe kini ki lai ngot ki kun no wa am kini ki kun ki ba kok nguk ya u kpa. Ki klam kali jing kali klam ong papa balai bishna kat kani ka yeng leng ka ba he. Bano balai rong hang tai mo. Kumnu blei wan kran ya pi yang i klam kran mo balai bishna gini ki klam kali jing kali. Haba ong kpa uang ham Japet la niu shem wana ki ding wana kita le kum ni le kum ta ki lem no ki klem sai la ki ko ngu bet kat ba ong ki da ko ngu bet namar uno wa ukpa haba u ong ya kini ki kun ban ya rap lang ki ong ban ya rap na kam ta ka jing bha ne ka jing sniu na ka banta jing bha namar lada ki kok ngu bat ki rap yu khpa kini ki khun ru kin yo lat im bat hadin kata satang nyos ngi mo ban hap slap satang kanus ngi satang nyos ngi kanut li ki rong hagi rainbow nyotli satang nyos ngi menta ban hap slap bat u blei ula kren yang yo no wa wong khile rung no sha bo kanika yengling mami Bat kayeng jong mi lem kumju manu pitip. Very good. Lem kumju ki merat. Handai baro ki merat. Handai baro jat merat. Handai tang ar. Tang shi jur. Mo iwe kan the iwe shenrang. Mo male female. Shi jur kila rung. Ulawan rau nowa bagi kun jong mo lesi kila yang nyat. Medor pi ban nyat yu hati. Betul ban bat iti knai ban kem siar bat kumta uni nowa uhaban bat kayeng jong lah haban nyat shi jur kita ki merat baro bat hadin nyosngi haba kata ka jingkang jong kata ka yeng ding la khang no sbak mla shu ban mi lani ban rung Amla syuk ban lem no uban apo ban mi syabar lani uban abuar ban rung sya po bat kum tah bala khang sebab kata jing khang uslap ula ha wai ula ha slap ula ha bat haba uslap ula ha u klem shim la sange ban hab haduk kanus ngi haduk sau po ngi bat sau po mit ka slap Bat slap Bat habala slap kata nadu ki kendau ru kila betai gitu ki baro kala shlei kata ka pertai baro bat kini ki beriu ki bedan syabar jong katu kaling lada ki kwa ru menta ban rung ban pangan jingera ban ong plelam yang ngiru ngi kwa ban rung lang ban ri hapo ka yingling jong me nowa hanrei hau to la ban ple shu to jingkhang amla shu ban Blei. Mo balai nama la sai la si sen la sai la bai la shu. Handrei ai ngu yu blei ka jingkhang ha ka ponowa kala khang bai dan shu bala ban rong la ni ban mi. Handrei menta pat uji su ong ha ka bible ong nga ngalong ka jingkhang. Uang kumnu uji su nga ngalong ka jingkhang. Haba uji su long ka jingkhang uji su ruang la da nga khang la syuk ban play. Mo la syuk ban play. Bala da nga play pat dan bala ban khang. Dei namar kata habangi kloy ban le sha ujisu. La da ngi la sai la. La da don ganu por bangi la sai la. Ju don mo ka por ngi ju sai la nai. Dan ka por ngi ju ai ni aru ya imami ya papa. Cai don manu Ngi le no handai ujisu la da ngi pan map. Habangi kloy Bandit bantiet mo tu jingkang. Manu beri tu jingkang? Jisu. Ban ong map no yang jisu ukloi ban Blei. Ban ong nga ai lat biang pi sa hisien ba pin kelaka jinglong jong pi. Habangi pan map no kloi. Amen. Pat hadin kata apa kelawan slap sau po sngi ba sau po miet kala shlei ka pertai la dap ko kani ka ling ru kala ara shajrong. Bat hadin kata sau po met bat sau po sngi uslap ula rang. Bat habala rang wala dal rang ru handai namar kadang dapai ko la ban mi syabar namar fitep
hadu tu ulum bacrong tamru am lak tap dakai daka tem la ban hiar am la ban hiar satang ki banang banjingi mo kanu ngon banang banjingi satang nang ban ji lada nang banjingi ru au to pinlet lada ka partai baro kala adap dokum la ban jingi thaj am dala jingi than dala jingi hadu si kentar la thaj am la thaj la kwa ban shong thaj no bat kumta kani ka yeng jong no waru walada kala rang uslap henrei namar baka partai pa kadang don ko kimla ban mi shabar hadin bun snempat hadu bakan da shimpol kata ko bakan rengat ako ikas ngi nowa upli no pat ya ka kirki ke baret ba doni wi jing khanget mo jing khanget di baret nowa lai i ling ba jun tu jing khanget le se wai i hap slap shu ta mi sngi bat haba lej ban pli pat menta ban ya chabar wong ning long nem long ban hiar mo ban mi no nang ni na ying lieng andai kat ba umi chabar uyo i ba kadang don bet ka handrei hangta pa ying lieng ju don ki ai dadu ki marat hadu ki sim bat unowa upa i wei i sim ban mi chabar ban le ban pet ban jugo mo don madan ne em hei ba kila ban yu Henry ita i sem iklem yo jaka bat iwan ban pai no. Mo la ja yu namar bakini ki sem ru ki julej ban Shanghai haki dieng am te kemut am pat dan dieng. Mo pat pau kita ki dieng. Te la haban wan pai no. Te no wala ap kat tu kat nepor la ap biang la pli biang te jing khang yen. Upa biang sa i wei pat sa da ka wei pat sem. But ita paribaar iwan pai de kai fitep iwan pai da iwei i sla good iwan pai iwei sla but habau no wala i tai sla ha portion to jong tai sem la tep badai wei la dei bala pau ding but hadin kata no wala abyang sakat tu kat nipor hadu baka kendo kala pau bat nang tapat unowa baka yeng jong lawan mi pat nakata ka yeng ling haba mi nang tana yeng ling pat mentala don jaka la madan kala pau lut kumta unowa ulap pen mi pat sa ki ai mano badan apa yeng ling wanowa bat ki merat baro kilaya mi bat dei hang tapat hadin kata ba unowa ula mi pat syabat ba kita ki merat baro ba kita ki longing ki jong bau Blei ula keren biang pat ya unowa baduang nang ni syakmat lanu ru nganom penjot syoi kani ka pertai dakai daka syok daka bal pitep promise habang ngiju ong mo yunu ngiju kular ngi nganum le syok kumta promise nganum le syok ngiju ongam kumta anu ngiju ong promise nganum le syok ngiju ongam ngiju pendenkam ni tu kentien badang promise Shisha, promise nganom le show. Kumju am Blei ru promise yanu. Promise yanu ukran banu Blei ukran badu Noah. Badu Blei ong ngate jutang banang ni syakmat jutang ka pamona yo. Jutang bamud promise. Badu Blei ula promise ong nang ni syakmat nganu penjot syoi ka partai da ka Kai kadak ba open pau ong kani ka kadap banganum penjat syodaka pat fitep Blei uang ngan bu ikan kadak bat uta de karenti ke Bible ko ong ubu dak ai karenti kumangi ju ong udei uai apa kasih sempelieng ang ngi jong sempelieng tu rainbow haka Bible atho Blei uang ngan bu kata kadak bat ukot ayu yo kata ya rainbow ukot ayu ukot renti ukot ayu renti rainbow am rainbow bo de wei hakasi ngi jong wei renti mni tu khnam renti utu renti renti ukhnam dan kam khnam dala di laban her laban her em dan kam wei dan kam tu renti am bo mo de namar kata Blei uang ngan bo ikan kadak badai renti bat man kapor habangi itu renti rainbow ikan mau ya ka promise ka jong Blei
nang ne shakmat nganget next time haba POE yo rainbow haba PE tu urunti with 7 colors itu ki rong nyau ti ba POE pinkan ma yo nu pinkan ma yo Blei bakum no Blei ula promise yo nu ya Noah banang ni shakmat unam penjot syui ka pertai dagai dau slap lani daka amen ngingat utrai ute ya ka juhi ka promise ya li ka juhi ka jutang bat ngiru no ka jihi kai bangi yo bahabangi nang ban kongo ladangi nang ban ye yo utrai ngimle ka nu ka pop lani ngimle ka nu ka basniu lani ba pensngau si Blei un le kum no un pelat ne un penjot ne Blei un pelat very good kumba unowa namar unowa baro kaying kalat kumjo pi ru pinkan mau namar jong pi namar jong no tenginong namar jonga nginong lang baro namar jonga kaying jonga ru kan lat ngina you tap ti you try ni kapor Ingay utry kerkui feeling baga ni kaktin ka jong Blei bat ken mau halaga sngi happy beet baro pin ka jingim ka bapan sngo bhai Blei pin ye utry Blei jong pi bat pin kongo ye kaktin ka jong utry kan pin pule ka bible bat bantep ke utry ukren tani ke utry ukwa bangi ngin le na ka banta jong kan kumnu ka jingim ka bangi de ban na ka banta jong utry Hau tu ngilatip lang baga jingi tu kana jong unowa menta kumno ngi di banem amen jingem ka ba ko ngo ya Blei bat kum usham uham baru japet ru ngin long ki ba ko ngo ya no ngin ko ngo ya no usham uham ba japet la ko ngo ya no ko ngo ya pa very good kumba kini kila ko ngo papa la jong moi no wa ni ru ngin long ki kena ki ba ko ngo ya no Mei pa good ting ni ban ai ngo you try ni ka falling ba ki jing duai ki jongi piru pila ban ai ngo you try ha ka ni ka falling ba ka jing duai pina snok ti lam bat ni bat ban bot ki jing duai so everyone join your hands and close your eyes ni ne duai lang ni ka falling in ong try jisu ni ai ngo ye me melong Blei ba iet yang try jisu ngaru nga iya jami try penlong yang bayat rengkat bat me kumba unowa ulayat bat me bat ulalong kadau jong kajing penem ya kaying ladi bat kumju ngaru nganlong kadau jong kajing penem ya kaying jonga ya ki bhaying jonga ya ki paramarjan jonga ya ki parlok jonga bat ya baro ki bai jonga kin yo bantep syapang jong me haba ki yo ya ka jing jonga ka ba pen ko ngu ha ka ktien jong me try kerku yang i baro habangi wan hakmat jong me da ka jing duai ha ka tengo jisu i duai ngi pan amen bar ha ka ni ka por inget utry la kerkui pi dang yai long ki bajanai ha tin ka jong Blei dang long ki ba kongu balada don ru ha pedeng jong pi ki ba pang ba shitom kam kemti ka snam ka jong utrai ka snam ka jong jisu ka ba pen khia ki jing pang ki jong i baro kan utrai ker khui pi baro ha do bang de shembang pat bat pi ha ka wei pa ka jing kai na ka tin ka jong Blei na pedeng jong i baro ki kids ngene ong lang kum no Bye. Verse for this week.